Paralok, kane ka long kawei ka jingjia kaba ngam pat shem la ka tang ïa lynti kane ka kam naduh kaba sdang haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Kane ka long ka jingjia kaba sngewsynei, sngewshyrkhei, sngewshempap bad sngewma hi ruh ha kajuh ka por ha kaba na ka liang ka jong nga wat tang ban ïathuh ruh ngam sngewnud, hynrei nga ngeit ba lyngba ka jingwanrah ka jong nga ïa kane ka video bad lyngba ka jingleit kynduh jong nga ïa kane ka longïing longsem kaba mynta, phin sa ïohsngew hi da la ka jong ki shkor ïa kaei kaba la jia bad kaba long ruh kaba sngewsynei haduh katta katta, ha kaba mynta ka la pynlong sdang ïa i ban im kordit, im sangsot hapdeng ki ummat bad kumjuh ruh hapdeng ki jingmut jingpyrkhat kiba dum. Te ka long kaei kaei kaba sngewma ha kaba mo ngam nang ban mutdur, ngam nang batai, hynrei nga ngeit ba baroh hi phin sa sakhi, baroh hi phin sa ïohsngew ïa kaei kaba ine i kong ha kum kane ka por ngi ïathuh ïa kaei kaba la jia bad i lap ïa kane hadien 2 snem sdang ïa ki shyieng. Te nga ngeit phin tip ïa ki sha baroh. Khublei shibun. Te kong peit mon shu ong ïa phi ba kane ka jingwan jong ngi shane ka dei hadien ba itu i bah i, mano itu ngam tip re, te i bah ïing phi ne, te mano itu. Oh, dei Bakha. Te hadien ba itu i la phone shi phone ïa nga, i la phone shi phone ïa nga, te long ba nga sngewsynei kein. Te ki baroh ki dei ki jingpynïaid ba stad ki jong U Blei kiba ngi hi baroh ngim lah ban tip mo. Te hadien ba na ka liang ka jong ngi, ngi la ïohsngew ïa kaei kaba phi shem, ïa kaei kaba phi mad. Ngi dap da ka mynsiem kaba sngewsynei bad hooid. Wat la na ka liang ka jong ngi ngim lah ban ïoh ban ai kata ka pisa ne kaei kaei kaba phi donkam, hynrei ngi pyrshang kat hi bor hi bor jong ngi ban pyntip sha kito ki briew kiba don kata ka mynsiem ïa tip lem mo. Namar ba kumta kein kong, lada tip tang itu i bah, lada tip tang itu i bah long lehnohei te, lada tip tang nga long lehnohei, hynrei lyngba ka jingtip jong kiba bun lehse ki lah ban leh kano kano kaba bha tam mo, namar ka ïing ka sem ka jong phi. Te kong, to shu ïathuh phi seh nga mo, katkum ka jingïohsngew ka jong nga ka long ba phi la duh noh ïa ka ïing ka sem kaba ngi hi ngim lah ban tip, ngim lah ban sngewthuh, hynrei nga ngeit ba lyngba kane ka jingwan ka jong ngi shane ki paidbah hi kin ïohsngew da la ki jong ki shkor bad ïohi hi ruh da la ki jong ki khmat ïa kaei kaba phi shem. To ïathuh phi seh kong. Kumne sa ba naduh ba nga shim ïa u kpa jong kine. Te hadien kata dap shi snem u la ïa i mei pa jong nga se. Ïa i mei pa jong nga te naduh ba khlad i mei se la long sakma kumne te. Ba ki hynmen ki para ruh sngewtynnat shyrkhei ha nga ba dei u kpa kine. Ba i mei pa nga. Te kine kur ki jait wa sngewtynnat shyrkhei shilum ha nga se. Te bong se re pat mei rit ba kat ka khon te sngewdang re ki se i noh te shu ai la ai noh ki sa ka sem ko ni te. Nga sngew lei lei nga tang ba ai pisa nga te namar ba nga sngew lu bor ngan phi wat phai chano chano wa. Te ta se ong ba kha phi u kam chem phang te ta se nei lem phi nga pynwat lat ba don mo kiba lah ban ïarap nga se ong. Ta se te ba kha pyrshang phone sa i kynduh phi. Te phi mynshuwa phi sah hei? Mynshuwa sah ka ïing jong ngi don shat te shawa te sah ka hynmen i ta ba ka hynmen kam sarong phi. Kam khlem te sngew dei jingmut ta se shu mih ka mih na nga te ong la uiñ sakma na nga sngew ïahap shu nga te ka jingim kat shu phai nga shu kynduh jingeh nga nga. Te sa ong ngi rit long leh kumta te i shong shong hatu ka bam te don hi wa sen ei te. Naneng da wah pyrkhot ïa kita du i jap i pia te i lad ki ong kita shong shong nang hani. Te kane ka dei ka ïing jong phi? Ni ka ïing dei ngi rit ta shu ai sah nang. Kane ka dei ka sem? Ha, ha, ka sem. Kane ka dei ka sem, sem Bodiang. Te kane ka, te ka mut phi phim don jaka sah, phim don jaka sah. Don jaka sah. Ban shna ïing ruh don pisa re nang rit khon kamni te bylla ruh ïoh re. Te teng teng khon peit kini khon te bylla nga teng teng te wan ai ki briew 1 kilo 2 kilo khaw sa ïoh bam. Te ka mut kiba ha ïing long long mo, ka mut shu ong noh, long naduh ba jia kita ki baroh kiba ngi hi briew ngim lah ban pyrkhat mo, ngim lah shuh ban mutdur te long long mo, kan shu ong khyndiat ba long ki hynmen ki para ïa phi long kim sngewtynnat shuh ki. Kim sngewtynnat shuh. Te mynta phi long marwei phi? Nga long marwei ki tharai ba nga don jingmatlam te. Te nga ong ai sa katne pa te kam don jingmlang nga kwah mo ba ka jingim jong nga i long sakma kamni. Khun na mo ba i duh kat ka mei pa sa ong nga. Te ki te ong ki don jingmlang. Te ïa uto u lok jong phi la shim ta. Don lang shuh la shim kti ka pulit te da khlem kynduh shuh. U dei ne? Dei na. Ka la, te ma shu kali khyndiat mo te ka la slem kata. Ba jia. Oh, la 2 snem. Haduh dang shu rit u khun na shu dang shu ïoh u ni. Te wan shim kti na pulit duk ba ki te la sakma. Kumne la shu sa, la sa ka shu ïoh. Te long ba khyndiat mo ngan shu ong ïa phi. Te long ba naduh ba jia kita ki baroh ka long ba phi la shu long marwei phi la. La shu sah kat shaba la ba shem. Kat shaba la. Ba pdiang tu shi bnai ar bnai nga leit sah. Te ka bam ka dih ïa phi biang ne em mynta? Ym biang la ka bam ka dih kumne shu bam la ka bam malu mala. U khaw ruh tang te. U khaw don bun ai 1 kilo 2 kilo. Te ta ïoh bam. Hoi tang te khaw. Te kong mo phi ngan shu ong ïa phi ka long ba mo. Teng teng kiei kiei baroh kiba ngi thmu, teng teng kiei kiei baroh kiba ngi mutdur namar ka jingbha, teng teng kam long te kumba ngi mutdur, teng teng ka long da khongpong, teng teng ka long da pyrdet te. Bad lehse ngi u briew ngim lah ban tip, ngim lah ban shemphang namar kiei kiei baroh ki dei ka jingïalynti jong ka jingim kaba teng teng ngim lah shuh ban sngewthuh kaei kane ba wan jia teng teng. Mo namar ba ngi ngi dei tang u briew ngim lah ban mutdur ïa kaei kaba U Blei u thmu namar ka jingim ka jong nga ka jong phi. Hooid ïa kaei kaba ngi sngew namar ka long ïa long sem namar ka jingim ka jong phi ngi long kiba sngewsynei haduh katta katta. Na ka liang ka jong nga hi ruh ngam kwah ban kdew kti ïano ïano namar nga hi ngam tip ïa ka sang ka kut. Bad hynrei kaei kaba phi ïathuh ngi ïohsngew hi ba kumta hi kumba ong phi ba mano hi ban ngin don ka jingmut kaba sniew namar i mei i pa ne namar jongno jongno ruh bad lehse mo ngi ngeit beit ba kiei kiei baroh U Blei hi un sa ïalam lynti ïa phi kum ki shipara kum ka ïing ka sem bad nga ngeit ba mo ba phi shisien ka sngi phin sa ïalong biang kawei bad ngi dap hi da ka mynsiem kaba sngewsynei. Te kumta kein ka jingwan ka jong ngi shane ruh ka dei hadien ba ngi la ïohsngew ïa kita kiei kiei baroh bad ngim lah ban shu set ïa kaei kaba ngi ïohsngew haba tang ka jaka thiah kat jaka dem phim don bad phi sa ruh shu sah ka ïing buhdieng buh sa ka ïing buhdieng ka ïing sem kaba kiba i mei rit ne ki briew ki briew ki buh synsar te tang ka jaka sah kaba phi sah ruh phim don te ka long kaba sngewsynei teng teng lada slap ruh da slap te hangne la jih ba jong. Da slap la jih ba la dom lut kan baroh ba slap. Te ngi ithuh hi ïa kaei kaba ngi sngewsynei hi ïa phi ïa kaei kaba phi mad ha ka jinglong briew ba teng teng hi ngi khamtam ka ïing ka sem ngi kwah hi ka ïing ka sem kaba da slap ym ong kata ka ïing ka sem kaba bha ka ïing ka sem ka simen hynrei ngi tang ka ïing ka sem kaba lah ban da te ïoh slap ïoh phria ïoh long kumta ka mo ïa ka lyer ïa ka sngi. Ban lait na ka jingshit khamtam phi la dang don khun rit kumne ka long kaba sngewsynei ïa phi haduh katta katta. Ngi tip phi don hapdeng ki jingpyrkhat kiba bun, hapdeng ki jingpyrkhat kiba bun, hapdeng ki jingkulmar khlieh, hapdeng ki jingsngewsih. Hynrei ngi ngeit ba U Blei hi un ym ïehnoh re phi kong ma. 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 Nga nud duwai beit U Blei. Ba dang long shi kane ngam duh war te nga nang kyrmen ba sha shi sngi ngan sa ïoh ïa kata ka jingkyrmen, jingsuk jingkyrmen. Na ïam re, na sngewsih re, lei lei re. Ngi ruh ngi la don ryngkat bad phi. Peit shane kong dia. Ba mo lehse teng teng phi la sngew marwei teng teng ba teng teng namar wat tang mo nong no teng teng wat tang ki long shu ong noh te kumta khyndiat mo. Wat tang kita kiba ïajan eh bad phi lehse ki la kyntait ïa phi teng teng phi la sngew ba ka pyrthei baroh khoit ka la kyntait te ïa phi. Hynrei shibun bah ki briew ki ïeit ïa phi bad lyngba kane ka video nga ngeit ba mo kumba U Blei u ju kyrkhu ïa kito ki briew kiba ngi ju leit peit na ka por sha ka por ngi ngeit ba U Blei un kyrkhu bad nga ngeit ba ki paidbah hadien ba ki la ïohi kane ka video nga ngeit ba ki paidbah kin buh jingduwai na bynta ka jong phi khnang ba U Blei un plie ïa ka lad ka lynti. Nga i ba tang ka bam ka dih phim don, tang u khaw ruh phi don, tang khyndiat tang soit, u phan ruh wer tylli, u piat ruh wer tylli. Long ïa kata nga i, ïa kaba nga i da ka khmat nga hap ban ïathuh. Te ka long kaei kaei kaba sngewsynei shai phi bad ha i jingstad bad ha i bor jong ngi ngin sa pyrshang ban leh kano kano kaba bha tam mo. Wat la ngim lah ban leh kaba bun, ngin pyrshang ha i bor jong ngi ban leh kano kano kaba bha tam na bynta ka jong phi, na bynta i khun jong phi, khamtam mo ba ki paidbah kin buh jingduwai lem na bynta jong phi khnang ba kiei kiei ba phi angnud bad kata ka jingsuk mynsiem ka jong phi phin ïoh noh ba mo kiei kiei baroh kin long ba kum kin long ha ki por kiba la leit. Te kong sa kaei pat phi don ban ong ïa. Nga kyrpad ïa phi da dei long ba lah tang kwah ban ïoh tang ka ïing te. Ba ngan ïarap ka tin ne ka i ba ngan ïoh tang mat shong mat sah, lait na ka eriong slap. Ta sa nga kyrpad ïa phi. Te dei ba phi ïarap. Pynïarap. Te ka jaka ïa phi ruh ne? Ka jaka te, kan khyndiat ka jaka shnong kat ban shna ïing te. Te peit mo ngan shu ngam lah ban kular ïa kata mo. Hynrei ka jingwan ka jong nga shane ruh ka dei na kata hi ka daw ka long ba ngin pyrshang ban thaw ïa lad ïa lynti. Te namar ka ïing ka sem ruh phim don, hooid ïa kaba bun ngim lah ban leh hynrei bad kyrkieh kyrkieh ruh ngim lah ban leh hynrei ha i bor i jong ngi ngin sa pyrshang ban wad ki lad ki lynti ban kumno ban ïoh leh kaei kaei kaba bha tam na ka bynta ka jong phi mo. Mo. Hooid jinglong briew ngim lah ban, ngim lah teng teng kaei kaei baroh kaba ngi thmu kaei kaei baroh kaba ngi mutdur teng teng kam lah te ban long. Hynrei ngi ngeit ba U Blei un ym ïehnoh ha kum kane ka khep, ha kum kane ka por, ngi ngeit ba U Blei hi un sa theh ka jingkyrkhu ïa phi kum ka ïing ka sem mo. Namar wat tang ka ïing phim don, phi la shu kane ka ïing kaba phi sah ruh ka dei ka sem ba buh synsar mo. Kaba buh synsar kaba ym dei ïa ka ïing ka jong phi te. Ngin sa pyrshang hi bor jong ngi ban wad ki lad ki lynti ban kumno ban leh kaba bha tam eh na ka bynta ka jong phi ban ngim lah ban kular mynta lehse ka long ne kam long hynrei ngi ngeit ba haba U Blei u ju kyrkhu ïa kito ki ïing ki sem te long ba ngi ngeit ba U Blei hi un kyrkhu lem ïa ka ïing ka sem ka jong phi hadien ba ngi la dep ban pyllait ïa kane ka video mo kong. To, mo. Khublei ïa phi kiba wan na bynta jong nga, ban peit shaduh shane mo. Hai. Phim dei ruh ban sngewsih, phim dei ban khuslai mo. Phi don khun katno ngut? Arngut tu bad ni. Khun tang saw arngut. Te shu buh, te to shu kylli mo, kumba shu kylli noh khyndiat. Te phi leh aïu man ka sngi? Kumne hi da don ba peit khun ruh nga shong ha ïing, da don ba peit khun nga leh bylla la briew. Da ki jaka kano kano ka kam ba hap leh. Kane. Te long ka bam ka dih. Long ka bam ka dih te long la shu ai sngewsih ïa ki briew. Ai sngewsih ïa ki briew. Ban buh ïa ki sa ka pit ka rson ka khaw khyndiat ba ïa ki don shu ban ban. Ba wan da wan shu wan peit kumtu te. Ta ba clear ki ba nang don skhem ne don khaw ne khlem clear. Clear. Ngin sa, ka jingkylli kong, sa pa, ngan ong ïa phi. Ngin sa pyrshang katba lah hi bor jong ngi ban ym pynshah thngan re ïa phi. Ngin ym pynshah thngan re ïa phi, ki khun ki jong phi, bad kumjuh ruh ba ngin sa pyrshang ban wad ka jaiñ ka nep na bynta ka jong phi, ki khun jong phi mo kong. Oi, mo, kwah ïam re. Lei lei ram lei lei. Ka dei ka kamram ka jong ngi ba ngin khmih lem ïa kita ki briew kiba donkam. Te kane ka long ka por ka khyllipmat kaba ngam lah ban mutdur, ngam lah ban trei pyrkhat. Hynrei kumta kein kong ngan shu ong ïa phi khyndiat mo. Ym lei lei wat la kata ka pyrthei ka ibeiñ ïa phi, ïehnoh beiñ ïa phi, ym lei lei katba U Blei um pat ïehnoh ïa phi. Phi sngewthuh em ïa kata, lada U Blei u ïehnoh ïa phi ka mut ha kum kane ka por nga phi ngam ïakynduh kein, namar ïa nga ruh la phah da ki paidbah ban ïakynduh ïa phi. Te lada U Blei um ïeit ïa nga, um ïeit ïa phi ka mut ngam ïakynduh kein ha kum kane ka por ban ïatrei lang na bynta ka jingbha ka jong phi mo kong. Mo, te nga ngeit ïa phi baroh ki paidbah. Lada phi peit ïa kane ka video, phi i ïa kaei kaba kane ka ïing ka sem ka mad, wat tang ka jaka thiah, ka jaka dem don, wat tang ka, kane ka dei tang ka sem kaba buh dieng lane kata ka sem kaba buh synñiam. Haba ma i im don tang ka jaka thiah, ka jaka dem, im ban siew ban shong rieh tyngen hangne shipor na bynta ka jong i, bad khamtam na bynta ki khun ban ïada na u slap. Bad kumjuh na ka jingshet jong ka sngi phi i hangne u khawr tang utei da lut utei. Kim tip shuh kaei kaba kin leh, u phan ruh phi i tang utei ar lai tylli. Bad kitei ki piat ki rynsun ruh phi i. Te paidbah nga ngeit phi hi phi la i. Ngam donkam than ban batai hynrei nga ngeit lada ba kiei kiei baroh kin sa bit, kiei kiei baroh kin sa biang, phim dei ban khuslai, phim dei ban ïam namar ngi kyrmen ba kiei kiei baroh kin sa kut hi shisien ka sngi. Kita ki jingsngewsih ba phi la sngewsih baroh shi katta kin sa kut shisien ka sngi bad ka jingkmen hi kan don tyllep. Ngi ngeit ba kaei kaba U Blei u la ai ka jingai kaba kyrpang ïa phi ka long ba kine ki khun arngut ki jong phi, ynda ki la heh la san ki sa pyntngen ïa ka mynsiem ka jong phi kum ka kmie. Te phim dei ban sngewsih, phim dei ban khuslai, ngi baroh ki paidbah ngi don ryngkat bad phi mo. Mo. Kumne. Da la dap shisnem da mei thoh ïathoh samla phi. Da la dap, ïathoh samla, da la dap shisnem ïathoh ïong dukhan na. Te la ïoh dukhan te la dei por phut synsar se. La dei por phut synsar te nga u te nang dap ar taïew. Nang dap ar taïew te don beit ha ïing jngai phi te jaka ba thung synsar i. Te i mei pa sah ki shatei sha jaka thung se. Te u pa kini beh beh u na ïing mynstep 9:10 baje beh u te 8 baje kumto miet poi u. Te ha kata ka miet sa chaiñ ba dei ban poi na ki sha ïing. Te Poi u nang kam chai, poi u nang kam chai te ong u. Ka bei u pa pha er da poi cha jing ong u, te ong nga. Pha em er do, la lwan ki mo ong nga. Te ong u. La lwan ki do, katba poi nga jaka trei te ki la rep ki cha bihin blum nga cha bihin ulum. Te tu shiteng sngi te ing la sum na sai ki te mut la lwan ki cha ïing se ong u. Te ata ïa chong ha kpei ïa sang ding ong so lyngngoh se kumno hap la wan ki poi ki cha ïing ong i se. Te dap phra khyndai baje poi te message da ka bai jong ka bei i ha ka phone jong nga. Ba nga ka pynliew phi ong kine poh chnong te. Kumno? Te ka pynliew. Ka pynliew se ong kine poh chnong. Pynliew mut? Shu khot ha ïing te ka pynliew. Oh, ïoh kyrteng. Ïoh kyrteng. Te poi te ka message ba ong, oh, pynliew, i cha nongpoh la poi i. Mut i thoh dawai cha poh Garo. Mut i chi la mut i ha jing hi ta mar shen poi i ni poh chnong te jong i dep por MDC phi tu por ka hajar ka khyndai. Te jong i ka kali MDC te e prai lap i la mut cha jing halang ba phi ki khon te. Sula chini jingkhaw i phi poi i chani. Te poi ni poh te pan i da candidate khadit atu, khadit atu te. Tai jong i 7000 thit sula thit chan i bali sta te aros phi te message sta se. Te abun tylli te message ba text. Te hadien kata da ta text message. Eu ta u sih i ba thung chi khlawa. Ta ta message i ba phah likit da kali, te la likit i da kali. Poi ha jing lap that bhar i, lap phah i sah cha te chnong kurim cha. Lap phah i sah ta message ong ïa li sah na cha te ba long ri sah phi tu ha jing na chei pynkhuid chwa te ïa li sah cha te, li sah cha te phi dap ar snem i le ba sah slem ba. Lap ha ka bei u pa i, te hadien la dap ar snem te kat la li pei i sta ka trei te ka krem ba charlu bha. Te la dap khyndu la thang hata ka krem. Te bad ki pulit i arsien li khlong hata ba kat la li khlong te lap so ki shing su dap khol khai em dom et chore la dap ar snem te. Te hadien kata ba lap i ki so ki jan phong skat po jo ka bei i bad jan pin ki. Pat juti u pa i baroh arliang lap ki ta jaka trei. Oh, ka mut hata ka sngi ba jia kumta ka mut khlem lap shuh. Khlem lap shuh re. Te kham hadien la dap ar snem sa, sa lap. Sa lap ki namar ba khlem li pei ir ki phi sha jaka trei ba sngap ki ka ktien ki bru, oh, shita kynduh i, oh, shita kynduh i te shu li pei ki shita thaw ïohsngew ki bru, thaw lap ki bru te kynduh ki se. Te dei sngew shur ki te shu li pei shur ta jaka ba sah ki ong te ta sa lap ki ta krem ba la dap khyndew ta. Te da li khlong te bad pulit hi arsien li khlong te la lap sa shi ing suda. Bad ka sakti mei kam kane se lap ki bad don online kam ne. Ta se ba i lap shisha ki ba la che ka bei u pa hi ong ki. Te naduh tai te sngew la mir te phi ka jingim. Kat te ba phai la sngew marwei suda. Namar wa ha ïing wa ong ki ba don jingmut lang ba u. Te nga da don jingmut lang kam pyrkhat phi kat ka bei u pa chi em sim na nga kam ta so nga. Nga suk thang nga suk no ki kam ta. Ta kong. Ym dei leh ruh ki paidbah hi ki la ïohsngew bad khamtam U Blei hi u tip ïa ka jingshisha baroh. Lada kita mo, lada ka pyrthei baroh kam ngeit ïa kaei kaba phi phi ïathuh, ym dei lei, U Blei u ngeit ïa kaei kaei baroh kiba phi phi ïathuh, kiba phi phi batai. Te nga ngeit ba ki paidbah hi ki la ïohsngew da la ki jong ki shkor bad ïohi ruh da la ki jong ki khmat ïa ka jingshympap ka jong phi kaba tang ka ïing ka sem ba phin thiah phin don khamtam mynta lagi. Khamtam mynta ki por ri ba jur lyer ba jur slap ban thiah hangne katno ban shong hangne ka long kaba i sangsot sha tu kata kata. Ngim lah ban mutdur, ngim lah ban poi pyrkhat. Bad kumta hi kong kaba nga ong ïa phi ba haba nga ïa la jong nga ïoh ban bam, nga ïoh ban dih, nga ïoh ban kup kata ka jaiñ ka nep ïa la jong. Te nga kwah ruh ba kiwei ki long kumta. Te nga ngeit ba lyngba kane ka video, te nga ngeit ba U Blei un sa pynsiaw ïa ki briew kiba don ha ka mynsiem ïa tip lem ban leh kano kano kaba bha tam namar ka jong phi, khamtam namar ka jingbha jong ki khun ki jong phi. Te ka mei thu ong ba nang ka lui lum jingtep ong ta. Ha? Te ba ong mi rit i ba hap ïa peit lang ma lang ha kane ong ta te ma ong ba. Oh, ïa jap ïa dep ka lum jingtep ma kam lui ong ta ma du. Oi phim ta. Ta kong dei lei re ta. Ki baroh mo ngim lah ban ngi sngewthuh hi la ngi leh kaba dei ngi leh kaba ym dei namar ba U Blei hi na jrong ïohi ïa ka dohnud ka jong nga, ïohi ïa ka dohnud ka jong phi bad ïohi ki kam kiba ngi leh. Bad tang ba ong ai phim lei lei U Blei don ryngkat bad phi haba phim leh kaba, haba phi leh, haba phim shym la leh kata kaba bakla ngi ngeit ba U Blei ïohi ïa ka hok. Bad kata ka hok ka jong phi kan sa paw. Te ngi ruh mo ka lynti kaba jong nga ngi hap ban leit phai noh. Bad kumta kine ba ong ïa phi ngin sa pyrshang hi na ka liang ka jong ngi ba ngin ym ïehnoh ïa phi kumne, hynrei ngin sa pyrshang hi por jong ngi ban leh kano kano kaba bha tam na bynta ka jong phi bad na bynta ka ïing ka sem ka jong phi mo kong. Te ngi ruh ngi hap ban leit phai noh namar ka lynti kaba jong nga mo kong. Hooid, khublei shibun ba phi la wan khnang na ka bynta jong nga, to U Blei un don ryngkat da ka lynti ïa lynti ïing jong phi ba phin poi da kaba suk kaba saiñ ha ka ïing ka sem jong phi. Hooid. Te phi ruh phim dei ban sngewsih, phim dei ban ïam, phim dei ban khuslai mo. Hooid. Mo. Te ha shong nga dei ngam don ei tang ba shim. Phim dei ban ïam, phim dei ban khuslai, kato ka pisa kaba nga ai phi ruh kam dei ka pisa ka jong nga, ka dei ka pisa jong ki paidbah kiba phi hi lehse phim lah ban ithuh. Te kita ki ïeit ïa phi, kita ki burom ïa phi, kita ki la sngewlong kum ki hynmen ki para ïa phi, ïa ki khun ki jong phi ruh. Te kane kato ka jingai ka jong ngi kam don dor ei ei bad ka jingshem ka jong phi, hynrei ka dei kum shi bynta ba phin pyndonkam ha kaban thied bam thied tih ne kano kano kaba bha tam, ngim lah ban leh kaba bun, hynrei kumta ba ong ïa phi. Kane ka dei tang ka jingsdang, ngi ngeit ba U Blei un nang ïai pyntylun ïa ki kam ki jong ngi kiba ïadei bad phi. Te khublei shibun, ngi leit noh kita. Khublei shibun phi ba la wan shane. To, phi ruh. Ka jingïarap phi ruh. To, khublei.